Kawi ka samla ka baka tengka Alisha. Kadi ka no hikay kilan met. Kajo hikay ban le exercise yoga. Kapan miro ya kawi ka up. Nakmata ban pen kiyo. Ya kata ka jing hikay ka jongka. Chapangka jing le yoga. Usamla jongka baka teng ukaran. Ula de ban pulay graduate. Namar ba kam. Ula perchang ka kam thok kot. Ula thok kawi ka kot. Ka Alisha ka kuwa ban tip. Chapang kata ka jing thok kot ka jong. Malaka por ka kuwa ban pin. Ya kata ka jing thok ka jong. Karan cucai ka bakan pin. Ya kata ka jing thok ka jong. Chapang ka ka ba uthok. Hakawi ka sngi. Kawi ka paralok ka jong ki. Ka ba karteng ka tia. Kadi ka paralok ba ka jong ki. Nado ba ki dangrit. Kala khos nyo bai ki bakinwan kai. Sika ying ka jong ka. Ka badan ha alibuk. Hakata ka sngi ba ki kando. Katia kala ya lam ki bat. Kala ya tho ki. Usay nyo de usamla jong ka. Kata ka ling ba ki jong kadi ka jong o. Bat kali thoro iki usin udan kepelan bantai ikawi ke ying nak benda man sedang ika kam business ko jong kali siapa ke yos new kata kelas new tenat bat kelas new yamrem ba usamla jong ka ukaran umdan jam ude tang unang thokot usin hak rapor ulai ban ulong ban wanra jingdi iki kali siapa kata rapor kala bodio bat kalong yoba makaro kakwa bandi kelapan biar no Sanya ka takpor, ula ay ka, ikata ka bihar. Bat, ula kali ka kumno ka sinyo haba, kayo banay kando bat ki. Alisha ka lang iuba, kasinyo tanat ba, laaslem, kimyo siyo banay kando. Nado ba katia, kalik pulicha US, rangkat, bat usamla jong ka, ukaran. Hakata kas ni kila, layban pe, yaka ying jong ukpa jong katia. Ba, ka alisha ka juwan sa, rangkat, bat ki kimi pa ka jong ka, hakapor ba, ka kimi ka jong ka kadang don. Kiwan sa katakiying namar ukpa jong ka tia bat ukpa jong ka Elisa kide kispara ba kijuya seng kamro kawi company ka jong ki katakiying ka Alisa klio i ka dur ka jong ka ba yadon rekat bat kimi pa ka jong ka ba kapi kata ka dur kala kan mau ya ka jing penyap yalade ka kimi ka jong ka kles news i bat klaweng ya ka dur jong ukpa jong ka ba ka tharai de ka jing le jong ukpa jong ka kimi ka jong ka kala penyap yalade Usain kat ba udang ya chongkai bat kasamla ka jong katia ulakli ka DNM ukpa jong pi bat ukpa jong ka Elisha ki juye train kan hakajo company kalong yu hoy hakapor ba kisdang ya ka company ka jong ki juye train kan hadin pat ukpa jong ka ula ina ula seng da ka wipat ka kam ka jong hakachat met kat ba usain udang karen phon ka Elisha kalawan bat kala pe yu ba klasdang bandan jingmut yu Anda ula boy ka phone ka jong ula khodika bakin yedi hak ta por ka Alisha kala liban kali na katia chapang swing katia kala oika anda swing ula dem ban pendep ka project seng kam ka jogo ma ubat nga nginsa ikan tiu kurim na anda lawan swing ula kali ka chapang kata ka jing le yuka ka jong ka ba ukwa balich kata ka jing hikai le yuka ka jong ka Shosho ulakli ka ikapor ba kajuhikai kalito yu ba kajuhikai hakapor sao chiteng men step andalawan biang gatia ban ukaran kilapai ka Alisha ban pen ino ya kajing hikai yoga ka jongka Alisha ka takapor kala lekbat kala pen iki ikata kajing le yoga ka jongka hadeng kata kadba kedang ya jongkai haru doriao ukaran ulalik ban jingi hanta katia kala bodyo kilai setang usain bat ka Alisha hanta klia pe ba kila sedang man internet iwe ya iwe hakata jan met ka Alisha kala ong nyaw samla jongka yamanta ka lasne ye pher jingmut ba bat katia om dei sho kumhaki por ba manchua ukaran om sinyo tho ke ke jingmut ka jongka ba kadon challenge hangta ula do i je ka hakapor step kat ba kadang le yoka lawan usain ula khodika chaka leng ko jong bat ule ye lam ka chaka ka jong ka ba un sati jing na ka banta bu un sedang ya ka project ka jong anda gel po yang ta ule pen i ka ya ka ta ka chaka ka Alisha ka lasnyo tanat bat kali ya royo ba un salong no urios pa anda ka lawan ka li kweren chapang kata ka jing thok kot ka jong bat ka kawa ban yoi kweren um fuwa ban pen i ka anda ka lamut ban chim ya ka diary ka jong ula khang ya ka pakam de ban pe ka Alisha ka lasnyo bitar kala beret i kata ka kot ka jong nadu kata ka sngi ka Alisha kala sedang bale jengai ya usamla jongka
hak sing babot so nyulai kendo bat bang manager jong kawi ka bang dak jing yarap para lok jong uji tes ban penyo lon na kata ka bang ban bei tengka ya ka project ka jong hak ta ka sniga alisha ka le tek message kal pha yu ban wan hak ka ying ka jong ka hak ta ka sniu sen lo wan che ying jong ka bon yo ban le yo ka hak ta ka ying ba hai ka yo ka alisha ka la hikai kumno bon le yo ka aden ba kala dep klem bra parkhat kala sedang bani ibadu kala do yu hagajan met anda lawan karen ula yitho ika katia kan suwan makin yale jingle chitio kinamwan ying cho kalisha ka tapor kala sedang ban wadaw anda ka ba kan subai uba udan jing ni de bat katia kata ka jing wadaw ko jangka nak benda pakan yo be no yo karen komta de ka jing bitar kala pen iyu bat kala be no yu nakata ka ying ka jangka hak ka met lawan sing ka ying ka jangka kalisha kala yi ik badu bat kala yi poi kha badu hakis ni ba ukaren bat katia kimpat wan usenyu loponika ula phawan chikaling ko jong hakita kisni ka alisha kala lechar kat badu hakaling ko jong hakata ka ling jong usenyu lei thoika chphang ki mi ba ka jong bat chphang kijing a jong pa jong yakata kaling yu andalawan katia la hikando bat ka katia kala ai ui kowi ka baje ba kathen bat kal kali ukom no u itanat nem yakata ka baje ulong ka bali phi mi thoi nga chapang kata ka jing ya lek kai ka jong phi kalai thoi u kata ka jing ya lek kai ka jong phi kadi ka ba ki chu ya lek kar ke bat kali thoi u yaka jing pa khra jong karen na banta ka sngi kha jong ka alisha bat kala khodi u ba kin ya lek kata ka sngi kha ka jong ka kata sngi kha jong ka alisha kala phone chau pa jong ka kala pha wan yu pa jong ka long ba laj por ban wan kata ka sngi kha ka jong ka karen ula pendeng sati ka sati ya te kular pendeng ka jong o bat ka na ka benta pakin ya kan tiu kurim ka alisha kam snyo thanat ekata namar ba kam i cho yu ba kale poi ba du sai ba ka ya ipat ba useng ula kedubi katia kam ban sai kala pedeng la ka pedeng kata kasati ba pendeng ukaren ni ka hakapor ba ka ya chong ba rengkat pat ki kimi ba jong karen ka alisha kal pen iki da ki kmat sin si ka jong ka haden kata anda kal poi hi yin useng la phone chaka kam tre cho ban receive ka phone anda ula tek ka ka message kam reply show bat kal block ikan number ka jong haden ka to kan isngi useng ula sedang bante kata ka yin ka jong hata sngi ula phone biang chaka alisha kam tre ba receive ka phone ka jong karen hakata kasngi ula snyo si ba chakam tai pan pen mi ba ye ka kot ka jong kalisha kata kasngi kala parkhat snyo si kam tip show pan no kan ye shang namar ba karen don kam dan jam komta kata kasngi kala e yo karen bat kala lek bani kendo biang ba usain lo klika balai ka block e ka number ka jong bat ula karpat e ka ban unblock no ye ka number ka jong kalisha nambar ba pi yoseng kala unblock ya kan nambar ka jong hakata kasni kula phon biang jaka kula phai ka pan wan ya kan do ba do hata ka ying jong usai nyum loi ka ba ulis nyo si namar ka jing block ka jong ka ya kan nambar ka jong bat uloi ka ba uli osnyo di nem ba kala e yo karen kalong yo ngala e yo karen amde banga kwa ban yi chong bat phi uloi ka mangaro ngan si lai no bat katia ngakwa ban hi chong bat phi ba ngai i ji phi kalisha kam la man nge i kata kalong yo ba ka don ha ka jing te pa kam kwa sho man wan ka jing snyo si i ka kulong i ka chen ya nga wat om ting ba ngai i ji phi anda ngala de ban siu i ka ram jong ka pa jong ka man sia ye chong no bat phi alisha ha ka to por kala nge bat kala chania ayu ha ka sni babut ula ong ka alisha ba ukwa ban hi rap i ka Bon ai ka ye ka we ki ba ubor kat bat ka studio nak menta kata ka jingle yoga ka jongka alisha ka por kelas nyok men bat kelas new ijo hakas ngi babot ula ai ka ye kata ka yin ka badan rekan bat ka studio hakas ngi ba black men ye ka sngi kha ka jong alisha ka lawat bat kali tho yo ba kala pun khun no ba yos new kata ula ai ka komno piti bi kata pila deptes ne em ka alisha ka por kelas snyosi kelmut ban se ikada wai ke jongka pakan di ban lai na ka jing snyosi ke jongka soinya ka tapor ula kne ba ula khangi ka pakam de ban di ikata ka da wai
anda ketia kalalam ikata kada wai na kapala ka jong kala kalio sen balay udi ikata kada wai ka ikajing bakala ka jong ka ba kapan snyo si yu usen yu klem yi tho ika la ai daw ba pang bayong kle la di ikata kada wai haba ka yo i yakajing snyo si ka jong kala kalio balay pen phai ka pisa jong ko pa jong ka usen yu klem ju ba pika hata ka met kala kulario pakan sa yarap no yu ban benda no da ka ying ka jong ka da ka benda ma unyo ban chim ram ban pendep ya ka company ka jong hata kas ngula ikando bad jitas uli tho yu ba ka tia kalkular ban benda no da ka ying ka jong ka ban lu phai ban wa no yu priu bakloi ban ai ram na ka benda ka jong adin ka to ka nes ni ka tia kal pen i ya ta ka ying ka ba kal benda bang manager buju bai tengka ya usain ula cha kem ha ka pulit namar ka jing ai ram be ai ka jong hakata kasni hamar ba ki bru jong usain klios nyu ta khobor kla ipan long meeting kalisha hakata kasni la cha khang ka studio ko jong ka bat klio ro ye ka we ki chung tha kumta hakata kasni kala le ye kando bat usain kat ba usain udang don hakata ka meeting alisha kla kliu ka e ki chung le ka jong ba la cha khang ka ying ba ka ju hi chai yoga usain hakata ka por ula pha ap ika kin se kren no anda lawai ka meeting ka jong ke adin ba lawai kata ke meeting ka jong ke jita sulong yusai yamanta kalabu jing mai nge mangingem la ban le e de tang katia ba la ban le usai nyulong yo ma osale no yika badan kam anda holawan bani kendo bat ka alisha kala yamai bet o yakigam thok ka jong o kalong yu ba kasa lik ya tho no yikatia hata me rusai torwadi ka ying jong katia anda ula yo nong the ula phun pentip cha jitas ulong yu kabiang kata bad hungdong yu ba dan kam ban yo i kot kisla bad ban yo i ka sain na katia kumta hakata kame usai ula penbe i katia namar ba kai i yu kala chania bad kala kular ban le i kata haksni bebot dang step ula phun ka alisha ulong i ka ba kam de ban kuslai ye ka jing cha khang ka studio ka jong ka ba on se le na ban palai na ka jing cha khang anda ketia kelio i yakata kajing kren phone ko jong kam chania choyu anda ulawan kelekli u chano upon usayula bre ula ai daw ba upon cha u kontraktor jong katia kamla ban nge yakata kalapa ni ka phone ko jong bakan pe namar ba ai kalatim kala tlai u kalong yu menta kala snitho yakajing pen be ki jong nakamenta ba unyo yakajing mentoy naka kala law yakasati ba upen deng ka kan ya lai no ba do anda la phone ujites yu la pen i ka ya ka phone ko jong baru la phai ka ban chek ya ka phone ko jong kala chin bat kala chek ya ka phone ko jong namar ba ka khalim lap i kala ngi bat kala chani ayu sai ha ta por la le kumba usnyo si ulong ka namar ba kam chani a show yu ka ba kin ya lai no bat kim nim ye phone cho ka tia ha ta por kala hap ban pan mam no kalong yu ba kala kren chapa palat pot bat kala kulario ba kansa sai no ya ta ka got ka ba upa sonya ka topor ula snok men ula le kumba u ishi shai ka anda kala le ban sai ya ta got lawan ka alisha ula yo i ka ula le bat ula ta ni ka ba kanam yo ban pen thot ye ka jing thmu ka jong ka alisha hang ta kala phai u ban pen lai no ai ka bat kalong yu kum no me ong ba me le cha pune man ta bat me dan hang nei den em ba me dan hang nei ban yo ya ka jing ai benda jong katia soin ha ka thopor la maham ya ka ba kam de ban ban thot ya ka jing thmu ko jong ka alisha kam ting ya ka ta ka jing maham ko jong ka long yu ba kan sa le no ban ye tho ya ka tia ya ki ai bero usoin yu la le bani kan do bat ujites kila le no ban thit dawai na ka wi ka phar ma si katia kala sai ka ta kot ka ba pha usoin namar ba kam tip ya ka jing thmu ko jong ba uthmu bandi ka ying ko jong ka anda ulio ai kata kot ula kedupi jika hata kamet ula pon jika alisha ula pha ai ka ban wani kan do badong kalong u em ba kam la cho ban chenia yo ula pha ai ka ban wan ba okwa bani thoi ka yaki ai ke baro hashwa ba kani thoi ka tia anda lawan ka alisha usayula ban be peng ai ka ula ong ka ba ula dep ya lai no bat ka tia badul ong ka la da phim nge za lekli no na ka alisha ka topor kelas sedang piang bat ngi bat chania ayo ula kedup ika bat ula ong ba un lei ban chim jing di ika
bad ula pai ka pakan sengap surno ka alisha ka topor kala libat kalapi ya kalaptop ko jong hata kalaptop ko jong kalalap ya ki message ka ba uye tek bad ka tia bad ya ujites ha ka topor kala libat kala video kliyo iu ba ula pengkre dawai bad penyap ya ka alisha ka topor kala ting bad kala snyosi anda ulwan ban ai ya kata jingdi kala simbat kala bu ika sharot ula kudubat ula klika ke ika bajai ka ha ka topor la pon ka tiai ka ula pha ban pendam no ya kata ka pon bat ula pan ya kata ka pon namar ba kam ai ula snyo pitar ula ksi ban penyap no ika kalisha ha ka topor kala yale badu anda lahap we bitar ula kalon bat ula hap no na lord jong kata kaling ko jong kalisha ka topor kala ting bat kala start no ya kata kaling ko jong kala lej no chaying hak sin bobot okaran ula pon patip chaka alisha uli thoi ka ba ka tia ula pentip yo ba ki pulit kila lap ika mediap jong sen badu lu phai ka banwan cha police station anda kala poi hang ta kliyo i ika mediap ko jong kelas nyosi bat ka yam anda jites ula yo i ka ula lej bani kendo bat ka rengkat bat ka tia ula keliki hakata kamet de nemba uleng cha office ura ne em bat ka pala ka jong katia kala yam bat kala sneo bitar kala ongi o mimut ayu kata ba uchu penyap hi ba udi dawai ba perkhat sneo si nakadaw ka jingle ka jong me jiter sulong ka ngam kwa bani karen ni kata ka jingyap ka jong ngakwa pantip ura ne em bat ka pala katia kala sneo bitar kala be no yo nakata ka ying ka jong ka haswa ba unlai ula ongi ki lada ki don kam ya ka jing yarap ko chong sa i kan do no badu anda ulio i ya kata kapla ba usai nyula thep ya ka kot ba saing ka tia ulamut banchim namar ba wanam karen yo sho banchim ya kata kapla hakajan medul pon chak alisha ula penting ika ula ong ika ki polit menta kila trak ika number phone ko chong pi lada kilap ba pidon kti ban penyap yo hangta pin sakun no ka alisha ka topor kleting kala lej bani kan do bado kala ye thoi o ba om dei ba ka penyap khanang yo namar ba utmu ban penyap eka kala bakla pan hab no yo uji te sa ka topor ula ong ika wat om teng ngan se yarap ye pi sale ka ne ko we sa le chim no ye ka pla na ka yin jong ka tia ngan se yarap no i pi ba pin lain na ka jing cha set ka long yo ba kamla ban le eka ta ula ong ika lada phim la ban le eka ta khile no na isi ika dur khamat ka chongphi hakata ka me na mar pa alisha ka lating yo kan cha kem kat ba katia kadang thia kala lej bat kala chim yikata ka pla par ai no cha ujites andau jites ule yo ai kata ka pla ule wan biang bani kando bat ki ule tho ikatia kata ka ying ba ka ai panda ba ka yarap yo sen ban ban no sen ule di yikata ka ying ko chongka sho li tho ika ba yika kis menta hipulit kala register ba uci penyap hi yalade da jingdi dawai penyap ko jong anda lale ujitas katia kala ye tho ika kala ong ika ba kanai baro kade ka jing bakla hi ka jonga ha ka jing sha di ma phi ban yo nong kanti ye ka jing ka ba bala ai da khpa jonga na ka panta ka jong phi ha ding ka jing yap ka kmi ka jong phi pat kali tho ika namar ba ka kmi ka jong phi ka ye poi kha ba khpa jonga khpa jong phi ulo pitar hadu ba ka kmi ka jong pi kala penyap yalade alisha ba ka yo sniu ta la snyo si bat kala yam anda kala po hi ying kala mut ban chim yala ka jing im namar ba la wan ko pa jong ka kala sange no ko pa jong ka lo ong ka ba phim de ban chim yala ka jing im kumba chim ka kmi ka jong pi kala ong yo ba le phim ju ye thoi nga ba ro chikata lo ong ka kata ka jing le ka kmi ka jong pi ka de ka jing kwa hi ka jong ka am de ka jing le ka jong a ka long yu ba ngai isi pi ba ro chikata namar ba ngam tip ba phim ju ye thoi nga ye ka jing chi sha ka le yam bat klas nyu si uk ba jong ka lu penteng ni ka ba kan sange no ye kata ka jing snyu si ka jong ka kum ta na du kata ka sngi kala ye chong ye sa rangkat bat uk ba jong ka hadinas nem na du ba ka le ye lai bat ukaren ukaren la ye lang sam la bat ka wi pan hakas ni ba ye te kular pat kata ka samla ka jong kali sabat ketia kila ikan do biang kila ai kuble ya ukaren palok
Lada bis neutana di kene ku video snyo ba like bat subscribe ngisi kendo pat hakawi pat ku video ku bless you bon